aku lay pi baro sesisen ke keteng ke beku ke ba em ke badan bottom ke jong Jesus Christ botrai ke jingkali ke ni ke por ke long kumno phin le yo briew u badan hatmier jong ka jingiap lada philap yo briew ba kumuta kumno en le kata ke ni ke jingkali bat ke jubab kalong la ke dei po hospital la ke dei po yeng la ke dei po surok kalenti sengkin hangno kani ki jingkali kalong na banta ki briew ki jong oblay ki briew ko ba i oblay ki briew ko ba itu you try ki bla pdiang you try ki bla born again bla kapat bat ki briew ko ba ya you try kumno phin le la de philap you briew ubadan hatmer jong ka jingiap pan mantala da ngilap you to bo kumu to briew ni dei ben le lai tli ki ai ki ba kong santam jong ka jingem how briew ka banin kong kalong ki li you to briew hatu phi la pdiang ne em you Jesus Christ bo try baladau to briong em ngampat pdiang kali saya ka wei pat ka jingkali ka baar kata kalong hatu phila kaloi ne em ban pdiang no U Jisu hagani ka por bat ka banta ka balai la do ong hoi nga kloi ban pdiang ti ong yu to briu to but ye ka ni ka jingduwai bangan duwai na ka banta jompi ka jingduwai na ka banta ka jingpen em bat ong yu yang ine duwai lang bat saya duwai na ka banta to briu ka Bible ka ong kumni ru ka jingpen em kan wan ho to briu kumni ngap ka chen jong blai ka ong kumni ru ka da ka jingpen em kan wan ho to briu kat no ka long pitip kan nong ka bo blai no ai happy badanga kat no ka nong ka ba khrau ha benang ai nong yanga ba dia phi ladangi walam ye ka man sim ka ba kodor show try jisu habangi lap yo to briu la ni ka briu hatmer jong ka jingya don bon ki briu ka don ga hospital kiba ngilap bakila don hatmier ke jingiap bade ke jing snai ke jong try walam ye ke mesim ke bakodor ki kloi ban pdiang u breu ba bu don hatmer jong ka jingiap u kloi ba ban pdiang U Jisu tangkat tukat nele se ki bamman ban pdiang namar ki shep tieng ye ke jingiap don wei ru ba bam shep tieng ye ke jingiap laude u breu ba krau laude u breu berit laude u breu beruspa laude u breu badan kerdan no bam dan kerdan beduk kumjo u shep tieng ye ke jingiap pada ba poy tmer ke jingiap u breu su tho bam dan lat shu satang maniap no da don manu ba wan man kylli shabang ke jingpen em shabang ke jing map ai pikloi ne man pdiang U Jisu ki hot pikloi ban pdiang bar kata ka lat ka ba krau ba ngabat pi ni de ban yalap U Jisu hagi ba kom ki de men sim ka ba kodor ka Bible ke thu ini ga gospel ka ba kat ko mu Lucas ka long ka ba arpulai ka de khot ka ba sau pulai U Jisu wong ho to briu kumni ru ngong hame da shisha ngong hame ba manado hakani ka sngi mantahi snga hakani ka sngi hi men long lem bat nga ha paradise oh ke jingkular jong ka jingpen em ka ba krau uni ubriu badakat ubalasa na phna lem U Jisu halor ga ding phna wei ula kren ben pen ban U Jisu but wei pat ulong balai me kren ben mem shep ting satya yo blai mangaban meeting idon hok kain ma dio diang ya ka ai ga bangaban me mi lale ngi lale ga babamman ngi lale ga pop ga krau henre uni shom lale ka ai ru ga basniu ko male mangaban mame margata ula pai U Jisu ongo kendrat ko Jisu to kan mau yanga anda mela poya ke hima ke jombe U Jisu ong ha ke ni ke sngi hi u pai shu nu briu ha ke ni ke sngi hi ngong hame shisha men long lem bat nga ha paradise kumni ke ni ke jingpen em galawan kumni ke jingpen em ke jong Jesus Christ galawan no do briu kata ke dei ga ka khubor ga ba krau ba jong ke jingpen em kan nong ga ba krau ba to briu yo ban mantanga ong api bo udon baru Jisu ha paradise udan ke jingkmen ga ba krau ga jingpen em galawan u briu ba kai u briu bla le ya ka pop ka sang ga ba shirkai ba u de nong pen ya briu bla le ki kam luti ki kam pen ya ki kam klim ki kam ga ba shirkai ga jing em nrei kumni ru ga jingpen em ga jung blai ka wan hu de ga jingai ga ba du khun U Jisu Christ bo trai ada don na bring jong piru ki ba don na ga de ga por ke ba yo sngawe ga khubor pidon na tmer jang ga jingiap pidon hospital pidon ha ying asam pidon ga nu ga jaka pisuthu ba ga jingiap ka wan ba pisuthu ba pim don jingkermen ba pisuthu ba ga pidon tmer jang ga jingiap pisuthu ba pidon na ga jingma ga ba krau shepting
Lada yap shenungan lek kani ka khubor ka lonak banda jomfi Pisukot ka rapat U Jisu ang try ngampat pdiang ye metrai ngampat sngewthuh kana ka jingim ka jong ala nga yap kani ka mit shenungan lek ngamtip lada nga yap kani ka sngi shenungan lek ngamtip kani ka khubor ye phi koba kokong yanuri no kani ka jan mi la ne kani ka step la ne kani ka sngi U Jisu ye jofi balada phi kaloi banong try nga pdiang ye me kum nong pnim jong abashimet wana ka jingim jong atrai to isin ayenga padukan mau yang atrai kuma mekan mau yu tau dakat ubadan ka ding fana ba ya sanar fana lembat me uni ubadakat usungthu ba umlachu sin bala sanar fana bro artli gi kiti ki prek bro artli gi kiti ke jong u gi gejat la sanar fana uap satang ke jingiap satang kat tu kan ikan tau la di banyap usungthu ba umlachu tanggawe usungthu ba udan haga de por U Jisu ke namar kata ukot karpat U Jisu pai kiti nong kumni ru mentahi sisa ngong hame baga jing pen galawan hame melong lembar ngah beneng ha paradise ke sngi ke por ke kenta jong kata ka jing jatha junom lembar U Jisu long bayet namar kata kalong ka jingi kai ka bakrau yang iru kom gibri ko jong blai hang nong no bengi don men syua bangadon hospital men bangadan kam kena samla kata kapur ngadang kam kena rit ngam ken mau ngam tip udon uwe bahayeng jongi ubadan kata kapur hospital ngayo I bola don hatmier jong ka jingiap bat umla syu ban kan mau briew kata ka jing shirkai ka jing ki ka jing yap ka wan hau ngada itu kata ka jing itrim jong ka jingiap ngam nang ban duwai ngam nang ban kren yo to briew ban phai syu blai ngam nang ban ong yo utu kren tong ini duwai ro ngam nang namar bangim patip yo blai haga jing isnai ka bakrau ka jong u mantan dang ila tipat ngi suthu ba la ban pen yo briew haga por bo briew la jania daga ba walam yo do briew shau Jesus Christ wa try ngaban pingim la ban pen daladi yanu mreng long ki channel jo ka jing pen ka jong try shaki we pat ke sim ka ba kodor kali ki briew la fikloi ne man pdiang yo try ga ba kum ka ni ka por la phiu sngewthuh ba phim don jingerman shu fikloi ne man pdiang yo try pikwa ne man yo ika jingim bam chukut balad pikwa tung ini duwai kan kapor pakum tahi kan wan ka jing pen khia ka jing pen ka jing ublai oh kim sim ka bakodor kim long le no ei ka jing I ka bakrau ka jing ublai kada ka jing snai blai ka bakrau oh ka shlai hagim sim ka bakodor wat ka ka por nga snau ya ka jing shlai jung ka jing it blai ya ka jing shlai jung ka jing snai blai ya no padan timir jung ka jing yap padan timir jung ka jing du jing kermen sau kumban sahap no na ka riat ka jing yap bam jukut ka ni kalong ka por ka jing snai blai ka ni kalong ka por ka jing pen ya pi ka ni kalong ka sngi ka jing pen o turhai ka ni kalong ka ya ka jing ai ka jong blai happy oh hallelujah to is to pai U Jisu khat karpat yo try nga kwa ban duwai lambat pi ka ni ka por apidan hang no try nga kwa ban pdiang ye me ko Jisu ha ka jing ka jonga wan ka jing jonga try ma pi ki pop ki jonga try isin ai nga try ma pi nga try sai ka ka snam jo me Jisu rong ka jing ka jonga try nga pdiang ye me try kum nong pen jonga bala siu spa try ta ka snam ba kodor halor ka ding pana wan Jisu rong ha ka jing jonga pan ngapan bana banga ngai ko try ka ni ka por la pen yang la pdiang yang ada me try nga pdiang ye me kum nong pen jonga ba shimet ban ngai pala pen yang try ola da ngai yap try ngai scam ban le lam ban me shebeneng U Jisu wan ka ni ka por happy un pen ye fin pen kia pen sngoi ka jing kta ka jong try pen sngoi ka jing kta ka jong mesim ba khoi pen sngoi ka jing kta ka mesim ka jong fi ba ko ta ka long ka dei ka ktin ka jong blai ka dei U Jisu ka dei mesim ba khoi balawan ha ka jaga jong Jisu ba kta ye pi ka ni ka por pin ma te ka jing ban kia ngat ngai ba ka ni ka don ka jing pen ya no ka ni ka por ka don ka jing ban kia ya no ya ka jing mot jing berkat ya ka mesim ka ba krau ka ba swai ya ka jing syap ting ka jing jenjar bo Jisu wan na pi ka ni ka por wi je pi du kata kan tai no ye pi dalele Jisu ngem nganom kan tai no ye pi nganom kan mau shu ka ba pi la le hakmi ka ni ka por ka jing pen ka ja fi ka jing pen ka wan ha fi o ka jing e ju blai ka shlai ha pi ka ni ka por ka tu che pi ka ni ka
por. Hallelujah. Kalau ka jingi kai yang abri piru ki banget hau trai. Bangin reach out, bangin panyo i gwai bat ka sim ni ka jing pan em. Bangin walam ni gwai pat ka sim si ka jing pan em ai ka jung blai. Tau Jesus Christ bo trai. Paleng ba ka bor ka jung sim ba kui. Ai ba ngabat pi nyin san na ka daga jing ai ka jung trai. Kumno ban job i ka sim ka ba kodor. Haka last minute, haka minute ka ba kadu. La ring sngewthuh ba ka minute ka ba kadu. Kum kita ka bele kai football. Undala kotla ni bele kai basketball la dega quarter ka ba kadu. Sa satang si minute kidi ya khonyap kidi ya pen baka por kala jandai bagi dia pen yo tap goal la dia pen job ai di por kanu tam ngabat pila sngewthuh bagi jing rong no kala ja ka jingiap jong abala jong pi kala wan bagi dia pen mi no dega dega pertai shong basa ka ba sipor ngin ya khonyap ai ni minute ka ba kadu mar ngin job men sim ngin walam ni gidi ka men sim bagi la diru ngin pdiang U Jisu Christ ba utrai o ga dega jing it belai ka ba krau bagi laban mi no dega dega jing trap ka ba sipor en rei ngim yap kain ngiap ngin impiang ngin lesu Jesus Christ bo trai ka benang galong ka jaga shong ne ka jonga ba jong phe o ke ka por ka ka jing pen em ya no ri no ka tip scam ublain ker khu ye phi ha ka kertang ka jong trai jing Jesus Christ o ke pen banai ka ktien ka ba em ka ba dan bor. Oh, hallelujah. Kaba kraubor, kaba dap te ka jinga ye blay, kaba shar happy menta. But kalong ka jing klein ka bor yang abade piru, kiba shakri utrai, panginang banuan rai ka misim ka kodor, haka minute ka bakado, pan walam ni ka jing pan me ka jong blay, shakite ka badan kam ublain ker ko yang abade pi. Wan ai nong yang abade pi, nang ilait nang ni na protection nang oh ngi i ka nong, ka bo blay ai nga abade pi ka pan snget jo ka nong ka bakrao, ya ka bo Jisu nong bishara bo hokon ai nga abade pi kain. Abagi job men sim ublain na mereka burom ka jong oh ngin siken du biang. Aku wai pat kap kubor. Pila bani share la mingini ko kubor ki wai pat. La de pilong jingker ku ki wai ru kinyo jingker ku. Piru pinyo kanya ka nong no try. Ke kateng U Jisu nga bless you pi. Na duk ka diga porta long balik ku. Haru Jisu ngi pan. Amen and amen.